khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U nongïalam ba paw khmat jong ka thaiñ Ri Bhoi bad ka jylla ba long ruh mynta kum u nongai buit ba rangbah jong ka sorkar jylla, Dr. D.D. Lapang, u la buh ka jingkyntu ïa ki paidbah jong ka dong Ri Bhoi bad ka jylla hi baroh kawei ba kin wan shakhmat ban ai tika kum shi bynta ban ïada ïa lade bad ruh ïa kiba ïeit ba thoiñ bad ka shnong ka thaw hi baroh kawei, naba ka khlam Covid-19 ka dei kaba pur stet bad kaba kloi ban ïabit na uwei sha uwei pat. U Dr. Lapang u la ong ruh ba katkum ka history naduh ki por kiba mynshuwa, ka khlam ka ju wan ban lynshop da kaba ai nuksa kum ka jingpang ñiang lyngkut, jingpang ñiang pyrsit, ka jingpang polio bad kiwei. Hynrei dei lyngba ka jingshem ïa ki dawai bad ka jingai tika ba la lah ban pynduh ïa kine ki jait jingpang kiba shyrkhei. Ha kane ka kynti kaba mynta ruh, lyngba ka jingwan lynshop ka khlam Covid-19, u la ban jur ïa ki paidbah ba kim dei ban sheptieng, hynrei ba kin shaniah ha ka sorkar namar ka leh ïa kane ka jingai tika ruh na ka bynta ka jingbha jong ki nongshong shnong. Ki ha ka history jong ka jingkoit jingkhiah, la don bun ki khep ba ki wan ki jingpang ha ka ri ha ka dur jong ka khlam. La wan ruh ha ka jylla ka jong ngi bad ha ka district ka jong ngi. Mynta te phi shem ïa ki jingpang kiba mynshuwa, ki don ki jingpang kiba la long kumba ka khlam hi. Ta ki long kum ka polio, nangta ba dei kato kaba pang kum kane ka, what is this, kum kane ka ñiang lyngkut te, leprosy no. Kine ha kaba nyngkong ki paidbah ki sngew kumjuh ba sheptieng ïa ka tika. Bad ki sheptieng ba ka injection ki lah ban kyllon ban ñiaw ruh. Te kane ka ar lai tylli kine kiba jingshem jong ki ba ki la leh ha ka, ki la long kine ki polio, ñiang pyrsit, diphtheria bad ka leprosy. Kito kiba la pyrshang ban note down ki point. Ki dei kine kiba la long kum ka khlam once upon a time ha kawei ka por. Bad ki kmie ki kpa bad ki paidbah ki shem kajuh ka jingshah tynjuh, balei ban shu tika, balei ban phah tika, kumta ter ter. Bad kane ka la ïaid, hynrei ki shem ba ka la don ha ka India hi baroh kawei, ba ha ka snem 1987, ka National Health Report ka peit ïa kine ki jingpang baroh. Kine ba don, ki la ai ki dawai, ki la kum pynbor ïa ki briew, ki la hukum ïa ki shnong ki thaw ba dei ban leh, kata ka polio, kata ka ñiang pyrsit, kata, nangta ban dei ka diphtheria bad leprosy. Te kine ha ki jingïaid jong ka por, ka sorkar India ka kwah ban examine, ban review, naduh ba la inject mynta long kumno. Bad ka shem ha ka snem 1987 dang ka la shem ba na kito kiba bun lak ki briew kiba la ai injection, ki long kumno mynta. Bad ki shem ba ki don ki la koit ki khiah, ki don ki ïing ki sem, ïoh khun ïoh kti, namar ka don jingpynthei ba kin long lyngkhi, lada ne ka kam don, ka don ruh ka jingkhlaiñ ka met ka phad, ka bor pyrkhat ka biang. Namar kata ki shem ba ka jingleh ha kine ki election, kine ki injection ba la dep, kata polio, ñiang pyrsit, diphtheria bad leprosy, ki long successful. Ka long wan kane ka khlam ka sar, ba kane ka khlam shyrkhei namar kiba bun la shu kyllon. Don kiba la kyllon ïing bad la khang tam ïa ka ïing. Ba san ngut ne ïap lut. Shane shapoh dkhar ki don kumta. Bad hangne hangi ruh ki don kiba ka kmie ka don tang kawei ka khun kynthei, saht noh, u lok ruh la ïap. Kine kiei ki don mynta. Hynrei ka jingpynsngewthuh bakla ruh ka ju rung mynta. Te namar kata nga sngew ba ka dei ka kamram jong ngi ba la kumno kumno ba ngin ïoh ïa kane ka jingtika ha ka rukom ka por kaba biang. Mynta ka jingsheptieng jong ki briew ka long ba na injection namar ngi tieng ïa ka. Question ka long ba lada phi tieng, phi la sngewthuh ne em, lada tika bad la khlem tika. Lada tika, ka mut ïada. Ki riewstad ki ong ba kane ka jingshait jingkhlaiñ ba ka long ba hadien ba ïoh tika, number one, ka khlam lada ka ngat ma kane u nongpang ruh, u la shah tika, kam lah trei bor than. Kam lah ïa u ban pyn, no guarantee kata ka khlam kan pynïap ïa u. Bun sien ki lah ban pang, u lah ban kiew shitom. Hynrei kiba ha ka history kaba la record na ka health department ka long ba na kiba bun kiba ïap, la shem ba kiba la shah tika ki long almost nil. Ki tang kito kiba khlem tika ki long kata. Ngam ong ba kito kibym kin ïap noh, hynrei namar ha ka bor ka jong U Blei ki lah khlem dawai ruh, hynrei haba ka record ka science ka ong ba dei ban ïa peit ban ïa lang, ka mut ngim lah ban leh sa kumno kumno ruh. Ha ka por ba kane ka khlam ka dang wan, ka long ka jinglynñiar briew ha ka pyrthei. Kum ka khlam ba long por Pharaoh, ba ka leit ba ka la ïap ki khun nyngkong ter ter, ka long ka jingdum. Ha kane ka por, ha ka por ba dang hiar mynta, ka dang ïap ki dei ba shait shi shait. Ka jingtep la don ka por, ym don jaka tep shuh. Ha Delhi ym don jaka tep, ka la ka long pynsmit. Dei ha kane ka por ba jan man ka ïing ki duwai Blei. Uba long Khristan, uba ym long Khristan, uba mane Blei hi, ki duwai Blei, kaei ka jingduwai Blei jong ki? A Blei, ïarap ïa ngi ba ngin shem ïa ka dawai ban pynduh pyndam ïa kane ka khlam. Bad ngi sngewsarong ba ka India ka don bynta lem ha ka jingshem ïa kane ka dawai. Normally lane ha ka, kum ka procedure kaba ju thaw dawai, ka shim por kumba 8 snem ïa kawei ka jait dawai ban shem ïa ka ba ka la biang. Hynrei phin sngewphylla ba ha ka ri India, ha kane ka khlam kaba mynta, ka shim por duna ïa ka 12 bnai ban lap ïa kane. La lap bad kiwei kiwei de ki pyrthei ka jingstad ki lap haduh phra tylli, phra jait. Bad na kine haduh mynta ka ri India ka shim la ki jong ki dawai bad ki la long kiba jop haduh mynta. Mynta ki bun ki bun kiba nang stad, ki khun ruh la pule. Mynta ka don ka ïing kaba ki don san ngut, baroh san ngut ki leit sa sang kpa marwei. Don ka ïing kaba sang ka kmie, don kaba baroh ki leit. Te namar kata, ha bym inject ka mut, haba phim tika, ka mut phi ai lad ïa u khñiang ba un pur shawei. Un pur shano, un pur shano te. Nyngkong un pur sha kato ka bym inject. Namar ka don ha syndah eh. Hynrei da sniewbok, ym dei tang katu, lane utu u bym inject. Hynrei ki khun jong u, ki pyrsa kurim jong u, ki ïing hi baroh kawei, quarantine, ym dei kaba jem. 10, 14 sngi, ban set baroh, ban bylla, kata ka la sdang shuwa ka jingbakla ha ka rukom kamai kajih ruh ym don. Te namar kata, sngew ba la kumno kumno. Mynta haba ka jingud jong ki briew kiba la duh noh ïa kawei them jong ki, ka la pynlong ïa ka sorkar ba kan lap shisha ha kata. Bad hadien ba la ai kine injection, ki la wad ïa ki report na baroh sawdong jong ka pyrthei bad ka ri India khamtam, ki shem ba kane ka la da shibun eh ba ki briew ki la lait da ka jingkum mynta. Shim da ka report jong ka radio. Mynshuwa da ki 1000, ki 2000 tam kiba kyllon ter ter, mynne mynstep ki ong ïap tang ar ngut. Ha ka jaka ba ngin sngew shlur ba kane ka pleng ka la haduh kane ka jaka ban khlam, ngin ong ba ym don lum jingtep shuh. Ha Shillong ong ym don synduk shuh ban shna. Namar ba la bun ka met ïap. Te haba kum kane, kam la dei mo ka por ba ngin ong katba long ka sorkar ka ju pyrkhat ïa ka bha jong ngi, namar kata to ngin ïa injection. Number 1, haba nga inject nga sngewthuh ba nga la da ïalade ba ka don threat. Lada ba kan trei ju. Hooid, lehse ka lah ban jia ba don utu pang, tang ba ka jingthoh ka ong ba almost 95% is sure, lane thikna ba utu u briew un ym ïap lada inject. Te namar kata, lada ngi ïeit ïa ki khun ki kti jong ngi, kpa kmie dei ban, to phi khun baroh ngi dei ban leit noh. Ha kane kane ki la lah ban pynim, mynta la ïoh ban ïa shong suk shong saiñ. Te kine kiei kiei ki dei kiba ka don ka jingthoh ha ka health record ka ong kumne. Dei tang kaba pdiang ïa u tika kaba lah ban pynduh shisyndon ïa ka jingsaphriang jong une u khñiang coronavirus. Dei tang ka jingtika. Te lada kiwei ki lah ban ïoh. Mo mynta ka jingbym artat Gerson Lyngdoh. Khlad nga sngew lan mo kum hati la leit noh. Kum kita kiei ki don. Te kaba ap slem ha Haduh kano phin nud, ka nong ba nga kano kano ruh ïa nga te kam jia. Lei U Blei u la ai ki lad kabu lyngba ka jingnang jingstad. Bad U Blei u la ai U Jisu Khrist u long u doktor uba stad tam ha ka pyrthei bad ba ha bneng bad ha khyndew u long u. Namar kata ka jingbym ai tika ka pynbit ïa lade bad ïa kiwei. Point number 1, commitment mo. U bym ai tika u pynïabit ïa lade nyngkong, u pynbit sa ki khun ki kti jong u, ïa kiba ïeng sem jong u. Bar pat de, lah ban bit baroh shi ïing. Lah ban pher sha ka shnong ruh. Te balei ngin buh ïa lade ha kata hai, balei pynkhuid kliar noh ïa kane kaei kaei kaba ngi la buh. Namar kata, nga ong phi, nga sneng kyntu, wat nym pynslem, dei leh kyrkieh ïa kane ka kam. To ai ba kane ka jingshakri kaba pyndep ïa kane ka kam ka jong ngi, kum ka kynhun, kum ka shnong ka thaw, wat tip briew tip Blei, ngi sngew ban ai khublei ïa u Chief Minister jong ngi, u Reverend Conrad Sangma, kumjuh ruh Bah Prestone, Deputy Chief Minister, ïa ki minister jong ngi, ïa ki MLA, MDC ki jong ngi, ki nurse ki jong ngi, frontliner jong ngi, kito kiba, kine baroh ki la trei miet bad sngi, don kiba la ngat sa ka jingpang ïa ki ruh, ki tur ïa mynta. Kim babe, kim babe ki tur. Don kito ki briew kiba la shah thngan ha jingleh jong ki. Te ki sorkar la leh kata. Namar kata nga kyntu lyngba jong phi ki paralok, namar ki press media ki dei ka lain kaba khlaiñ tam, kaba khlaiñ tam ban pynshai ïa ki briew. Nga ngeit skhem ba ki briew jong ngi kin kwah ban ïohi ïa ka ri kaba phyrnai, kaba koit ba khiah. Namar ka ktah than ïa ka khih ka khan baroh mynta kin ïaid shaphrang. Te U Blei un kyrkhu ïa ngi, U Blei un ai ïa ka bor ba ngin lah ban ïaid shakhmat ha kiei baroh. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu lang ïa ngi baroh. Order na ka DC ba kaba la approve lane la rai da ka High Court. Ka long ba ki bym tika phi lah ban leit ha ïew, tang ba thoh ngam pat tika. Ha kawei te buh la dep tika. U beit u them u pyrkhat u ong, are ka ter la jaka, ter la ban kiew, em eh kiew shatei. Mar ha te pat leh. Te mut khanglad da lade lade. Te kiba phi ba kit sa passenger. Trai mynta ha jaka ban ñiuh shato kin don u ban ong em eh. To la thoh to me bym pat tika. Leit shane. Ba beit ruh un nangta un ong ha ïew ruh ym don, ha ïew duh ruh kumta, hangno hangno kumta. Te namar kata nga sngew balei ba ngim weng syndon ine ka jingsngew ka jong ngi, ai ba ngi aiti beit ha ka sorkar. Namar ka sorkar kam shym leh ka business ban im ïa ka ban ïoh nong, hynrei ka leh ban pynim ïa ki briew. Bad ka leh shitom ka tu ba lah ban ïoh ka jing inject ei na ka sorkar India. Tang kaba inject kaba shyrkhei katu. Ha? Tang kaba ban dung thyrnia ïoh ki shim 150 ki thyrnia. Da ki hajar ki ban shim ïa dawai, ki oxygen kine kitai. Hynrei u Prime Minister jong ngi la lah ban ai ïa baroh. Haduh mynta kumba 30 klur tam la inject. 30 klur tam la dep inject, la dep ai ka tika 30 klur tam, la jan dep 30, 32. Ai kumta, bad don kata ka jingkhih thma ban ong da ki 3 klur, 30 klur la ai, kata klur la ïap ym don. Ha ka jingthoh dang nang no. Ka jubab jong Chief Minister, u Prime Minister ma ka por la hiar, dang hiar, dang hiar. Ha ka record jong ngi ruh kumta. Namar kata nga sngew kum u briew uba long ka jingkitkhlieh. Nga la bat bun snem ïa ka jingsynshar kum Chief Minister bad kumjuh ruh ha kiwei ki bynta jong ka jingshakri. Nga sngew ba ka dei kamram jong nga ban pynsngewthuh ïa ki longkmie longkpa, ki khun samla kiba nang ba stad, ban pynsngewthuh ïa ki kmie ki kpa kiba duna ka jingshemphang ha ka jingpule, ba pynsngewthuh ba ka pyrthei baroh kawei ka i ba kane ka jingtika ka dei kaba bha tam ba ngi lah ban check ïa kane. Bad ka paw tyngkreiñ ha ri India bad hangne ha lum jong ngi ba mynta hi la hiar shibun eh ïa ki number. Te namar kata nga sngew ba ngi dei bym dei ban pynslem. Ym dei ban pynslem. Lehse ha ka jingpynslem ka jong ngi nang hynnin nang ïoh khubor ba ong ba ka DC ka CLDC ka leh thombor. ba dei ban, ym dei ban ong tika. Te la ka jingkhih ba ïoh ha kiwei ki locality kiba na pud shnong. Te hadien ba ki rangbah jong ka sorkar ki ong, lada ym ong ïa kane, namar ki la ngeit skhem ba dei ka jingtika ka dei ka lad kaba tang. Namar kata ki la leit sha court, sha High Court. Te High Court te ka peit ïa ka lain ka trei kaba lada ïa kino kino ki bym leh, te ka kren ïa ka aiñ, lada phim leh te phin shah kem, phin shah pynshitom. Te ka DC kam ong, ta ka nga kyrpad ba phin leh. Ngi kyntu sha ki shnong ki thaw. Te namar kata ki ong ba ki bym tah ha ka kali ba ki la dep tika, ki la ngat ha ka jingbym tika. Te lada ka jia kano kano kaba phi shong jubor ha kali leh, kata ka mut ba da don kano kano ka jing, ka la ngat. Mynta ba tah kali phin ïoh ka dor, phin ïoh ïa ka jaka ban shong te. Lada ym tah ka mut ka long against the order of the DC. Te la pyrshah ka DC, ka la mut kata ba lin batai. U nongkam bym man hi la ngat. Te hynrei ngim kwah ban ong ngin condemn beit ïa kane hi bym ïoh, namar ngi hap ban sngewthuh. Namar ki don ki jingbym, ki jingtieng shisha. Don ki bym inject katu nga tieng. Te hynrei ngi hap ïaishah bad ki, tang ba ka jingshisha ka long ba tika ïa ki kan long ka dawai ba tam, the best ba lah ban ïada ïa ngi, ba ngeit skhem ba ngi lah ban rat ïa kane. Kumba leh kitu ki ong ki polio kine kitai. Ki la jah mynta kim don shuh. Te mynta balei ngim kwah lem ba kane ka khlam kan phet noh, bad ngin im ngin ïoh kamai katba man. To, khublei shuh. Ïa. Te ha ka history jong ka jingkoit jingkhiah, la don bun ki khep ba ki wan ki jingkah, ki jingpang ha ka ri, ha ka dur jong ka khlam. La wan ruh ha ka jylla ka jong ngi, bad ha ka district ka jong ngi. Mynta, lada phi shem ïa ki jingpang kiba mynshuwa, ki don ki jingpang kiba la long kumba ka khlam hi. Ta ki long kum ka polio, nangta ba dei katu kaba pang kum kane, what is this, kum kane ka ñianglyngkut te, leprosy no. Kine, ha kaba nyngkong ki paidbah ki sngew kumjuh ba sheptieng ïa ka tika. Bad ki sheptieng ba ka injection ki lah ban kyllon ban ïaw ruh. Te kane ka ar lai tylli kine kiba jingshem jong ki ba ki la leh ha ka, ki lap, ki la ki long kine police, kine ki polio, ñiang byrsit, diphtheria, bad ka leprosy. Kitu kiba la pyrshang ban note down ki point. Ki dei kine kiba la long kum ka khlam once upon a time ha kawei ka por. Bad ki kmie ki kpa bad ki paidbah ki shem kajuh ka jingshah tyndiw. Balei ban shu tika? Balei ban phah tika? Kumta ter ter. Bad kane ka la ïaid. Hynrei ki shem ba ka la don ha ka India hi baroh kawei, ba ha ka snem 1987, ka National Health Report ka peit ïa kine ki jingpang baroh. Kine ba don ki ai ki dawai, ki la kum pynbor ïa ki briew, ki la hukum ïa ki shnong ki thaw ba dei ban leh kata ka polio, kata ka ñiang byrsit kata, nangta ban dei ka diphtheria bad leprosy. Te kine ha ki jingïaid jong ka por, ka sorkar India ka kwah ban examine, ban review, naduh ba la inject mynta long kumno. Bad ka shem ha ka snem 1987 dang ka la shem ba na kito ki bun lak ki briew kiba la ai injection ki long kumno mynta. Bad ki shem ba ki don ki la koit ki khiah, ki don ki ïing ki sem, ïoh khun ïoh kti, namar ka don jingpynthei ba kin long lyngkhi. Lada ine ka kam don, ka don ruh ka jingkhlaiñ ka met ka phad, ka bor pyrkhat ka biang. Namar kata ki shem ba ka jingleh ha kine ki election, kine ki injection ba la dep, kata polio, ñiang byrsit, diphtheria bad leprosy, ki long successful. Ka long ki la lap bad kiwei kiwei de ki pyrthei ki jingstad ki lap haduh phra tylli, phra jait. Bad na kine haduh mynta ka ri India ka shim la ki jong ki dawai bad ki la long kiba jop haduh mynta. Mynta ki bun kiba nang ba stad ki Ki khun ruh la pule. Mynta ka don ka ïing kaba ki don san ngut, baroh san ngut ki leit sa sang kpa marwei. Don ka ïing kaba sang ka kmie, don baroh ki leit. Te namar kata, ha bym inject ka mut, haba phim tika ka mut phi ai lad ïa u khñiang ba un pur shawei. Un pur shano, un pur shano te. Nyngkong un pur sha kato ka bym inject. Namar ka don ha syndah eh. Hynrei da sniewbok, ym dei tang kato, lane uto u bym inject. Hynrei ki khun jong u, ki pyrsa kurim jong u, ka ïing hi baroh kawei, quarantine, ym dei kaba jem. 10, 14 sngi, ban set baroh, ban bylla, kata ka la sdang shuwa ka jingbakla ha ka rukom kamai kajih ruh ym don. Te namar kata, sngew ba la kumno kumno. Mynta haba ka jingud jong ki briew kiba la duh noh ïa kawei ka them jong ki, ka la pynlong ïa ka sorkar ba kan lap shisha ha kata. Bad hadien ba la ai kine ki injection, ki la wad ïa ka report na baroh sawdong jong ka pyrthei bad ka ri India khamtam, ki shem ba kane ka la da shibun eh ba ki briew ki la lait da ka jingkum mynta. Shim da ka report jong ka radio. Mynshuwa da ki 1000, ki 2000 tam kiba kyllon ter ter, mynne mynstep ki ong ïap tang ar ngut. Ha ka jaka ba ngin sngew shlur ba kane pleng ka la haduh kane jaka ban khlam, ngin ong ba ym don lum jingtep shuh. Ha Shillong ong ym don synduk shuh ban shna. Namar ba la bun ka met ïap. Te haba kum kane, kam la dei mo ka por ba ngin ong katba long ka sorkar ka ju pyrkhat ïa ka bha jong ngi, namar kata to ngin ïa injection. Number 1, haba ngan inject nga sngewthuh ba nga la da ïalade ba ka don threat. Lada ba kan trei ju. Hooid, lehse ka lah ban jia ba don uto u pang, tang ba ka jingthoh ka ong ba almost 95% is sure, lane thikna ba uto u briew un ym ïap lada inject. Te namar kata, lada ngi ïeit ïa ki khun ki kti jong ngi, kpa kmie dei ban, to phi khun baroh ngi dei ban leit noh. Ha kane kane ki la lah ban pynim, mynta la ïoh ban ïa shong suk shong saiñ. Te kine kiei kiei ki dei kiba ka don ka jingthoh ha ka health record ka ong kumne. Dei tang kaba pdiang ïa u tika kaba lah ban pynduh shisyndon ïa ka jingsaphriang jong une u khñiang coronavirus. Dei tang ka jingtika. Te lada kiwei ki lah ban ïoh. Mo mynta ka jingbym artat wan kane ka khlam ka sar ba kane ka khang shyrkhei namar kiba bun la shu kyllon. Don kiba la kyllon ïing bad la khang tam ïa ka ïing. Ba san arngut ne ïap lut. Shane shapoh Dkhar ki don kumta. Bad hangne hangi ruh ki don kiba ka kmie ka don tang kawei ka khun kynthei. Sat noh u lok ruh la ïap. Kine kiei ki don mynta. Hynrei ka jingpynsngewthuh bakla ruh ka jur mynta. Te namar kata nga sngew ba ka dei ka kamram jong ngi ba la kumno kumno ba ngin ïoh ïa kane ka jingtika ha ka rukom ka por kaba biang. Mynta ka jingsheptieng jong ki briew ka long ba na injection namar ngi tieng ïa ka. Question ka long ba lada phi tieng, phi la sngewthuh ne em lada tika bad la khlem tika. Lada tika, ka mut ïada. Ki riewstad ki ong ba kane ka jingshait jingkhlaiñ ba ka jing ka long ba hadien ba ïoh tika, number 1, ka khlam lada ka ngat ma kane u nongpang ruh u la shah tika, kam lah trei bor than. Kam lah ïa u ban pyn, no guarantee kata ka, ba kata ka khlam kan pynïap ïa u. Bun sien ki lah ban pang, u lah ban ïoh shitom. Hynrei kiba ha ki history kiba la record na ka health department ka long ba na kiba bun kiba ïap, la shem ba kiba la shah tika ki long almost nil. Ki tang kito kiba khlem tika ki long kata. Ngam ong ba kito kiba ym kin ïap noh, hynrei namar ha ka bor ka jong U Blei ki lah ba khlem dawai ruh, hynrei haba ka record ka science ka ong ba dei ban ïa peit ban ïa lang, ka mut ngim lah ban leh da kumno kumno ruh. Ha ka por ba kane ka khlam ka dang wan, ka long ka len jinglynñiar briew ha ka pyrthei. Kum ka khlam ba long por Pharaoh ba ka leit ba ka la ïap ki khun nyngkong ter ter, ka long ka jingdum. Ha kane ka por, ha ka por ba dang hiar mynta, ka dang ïap ki dei ba shait shi shait. Ka jingtep la don ka por, ym don jaka tep shuh. Ha Delhi ym don jaka tep, ka la ka long pynsmit. Dei ha kane ka por ba jan man ka ïing ki duwai Blei. Uba long Khristan ne bym long Khristan, uba mane Blei hi, ki duwai Blei, kaei ka jingduwai Blei jong ki? A Blei, ïarap ïa ngi ba ngin shem ïa ka dawai ban pynduh pyndam ïa kane ka khlam. Bad ngi sngewsarong ba ka India ka don bynta lem ha ka jingshem ïa kane ka dawai. Normally lane kum ka procedure kaba ju thaw dawai, ka shim por kumba 8 snem ïa kawei ka jait dawai ban shem ïa ka ba ka la biang. Hynrei phin sngewphylla ba ha ka ri India, ha kane ka khlam kaba mynta, ka shim por duna ïa ka 12 bnai ban lap ïa kane. Gerson Lyngdoh, la khlad, nga sngew, la lan ma kum hati, la leit noh. Kum kita kiei ki don. Te kaba ap slem, haduh kano phi nud, ka nong ba nga dap kano kano ruh ïa nga te kam jia. Mynlei U Blei u la ïa ai ki lad kabu lyngba ka jingnang ki stad, bad U Blei u la ai U Jisu Khrist u long u doktor uba stad tam ha ka pyrthei, bad ba ha bneng bad ha khyndew u long u. Namar kata, ka jingbym ai tika ka pynbit ïa lade bad ïa kiwei. Point number 1, commitment mo. U bym ai tika u pynïabit ïa lade nyngkong, u pynbit sa ki khun ki kti jong u, ïa kiba ïeng snem jong u. Bar pat de, lah ban bit baroh shi ïing. Lah ban pher sha ka shnong ruh. Te balei ngin buh ïa lade ha kata hai, balei pynkhuid clear noh ïa kane ka kiei kaba ngi la buh. Namar kata, nga ong phi, nga sneng kyntu, wat nym pynslem, dei leh kyrkieh ïa kane ka kam. To ai ba kane ka jingshakri kaba pyndep ïa kane ka kam ka jong ngi, kum ka kynhun, kum ka shnong ka thaw, wat tip briew tip Blei, ngi sngew ban ai khublei ïa u Chief Minister jong ngi, u Reverend Conrad Sangma, kumjuh ruh Bah Prestone, Deputy Chief Minister, ïa ki minister jong ngi, ïa ki MLA, MDC ki jong ngi, ki nurse ki jong ngi, frontliner jong ngi, kito kiba, kine baroh ki la trei miet bad sngi, don kiba la ngat sa ka jingpang ïa ki ruh, ki tur ïa mynta. Kim babe, kim babe ki tur. Don kito ki briew kiba la shah thngan ha jingleh jong ki. Te ki sorkar la leh kata. Namar kata nga kyntu lyngba jong phi ki paralok, namar ki press media ki dei ka lain kaba khlaiñ tam, kaba khlaiñ tam ban pynshai ïa ki briew. Nga ngeit skhem ba ki briew jong ngi kin kwah ban ïohi ïa ka ri kaba phyrnai, kaba koit ba khiah, namar ka ktah than ïa ka khih ka khan baroh mynta kin ïaid shaphrang. To U Blei un kyrkhu ïa ngi, U Blei un ai ïa ngi ka bor ba ngin lah ban ïaid shakhmat ha kiei baroh. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu lang ïa ngi baroh. Ki ong ba ka DC, ka CLDC ka leh thombor ba ym dei ban ong tika. Tang la ki khih ba ïoh ha kiwei ki locality kiba na post no. Te hadien ba ki rangbah jong sorkar ki ong, lada ym ong ïa kane, namar ki la ngeit skhem ba dei ka jingtika ka dei ka lad kaba tam. Namar kata ki la leit sha court, sha High Court. Te High Court te ka pynïa ka lain ka trei kaba lada ïa kino kino ki bym leh, te ka kren ïa ka aiñ, lada phim leh te phin shah kem, phin shah pynshitom. Te ka DC kam ong, ta ka, nga kyrpad ba phin leh. Ngi kyntu sha ki shnong ki thaw. Te namar kata ki ong ba ki bym tah ha ka kali ba ki la dep tika, ki la ngat ha ka jingbym tika. Te lada ka jia kano kano kaba phi shong jubor ha kali leh, kata ka mut ba da don kano kano ka jing, ka ngat. Mynta ba tah kali phin ïoh ka dor, phin ïoh ïa ka jaka ban shong te. Lada ym tah ka mut ka long against the order of the DC. Te long pyrshah ka DC. Ka la mut kata balei batai. Nongkam bymman hi la ngat. Te hynrei ngim kwah ban ong ngin condemn beit ïa kane hi bym ïoh namar ngi hap ban sngewthuh. Namar ki don ki jingphong ki jingtieng shisha. Don ki ban inject katu nga tieng. Te hynrei ngi hap ïaishah bad ki tang ba ka jingshisha ka long ba tika ïa ki kan long ka dawai ba tam, the best ba lah ban ïada ïa ngi, ba ngeit skhem ba ngin lah ban rat ïa kane. Kumba leh kitu ki ong ki polio kine kitai. Ki la jah mynta kim don shuh. Te mynta balei ngim kwah lem ba kane ka khlam kan phet noh bad ngin im ngin ïoh kamai katba man. To, khublei shibun. Ïa, order na ki DC ba, kaba la approve, lane la rai da ka High Court. Ka long ba ki bym tika, phi lah ban leit ha ïew, tang ba thoh ngam pat tika. Ha kawei te buh la dep tika. U bieit u them u pyrkhat u ong, are, ka ter la jaka, ter la wan kiew, em eh kiew shatei. Mar ha te pat leh. Te mut khanglad da lade lade. Te kiba phi ba kit sa passenger. Trai mynta, ha jaka ban ñiuh shato, kin don u ban ong em eh. To la thoh to me. Bym pat tika. Dei shane. Ba bieit ruh un nangta un ong, ha ïew ruh ym don, ha Ïewduh ruh kumta, hangno hangno kumta. Te namar kata, nga sngew balei ba ngim weng syndon. Ine ka jingsngew ka jong ngi, ai ba ngi aiti beit ha ka sorkar. Namar ka sorkar kam shym leh ka business ban im ïa ka ban ïoh nong, hynrei ka leh ban pynim ïa ki briew. Bad ka leh shitom ka shu ba lah ban ïoh ka jing inject ei na ka sorkar India. Tang kaba inject kaba shyrkhei kato. Ha? Tang kaba ban dung thania ïoh ki shim 150 ki thania. Da ki hajar ki ban shim ïa dawai, ki oxygen kine kitai. Hynrei u Prime Minister jong ngi la lah ban ai ïa baroh. Haduh mynta kumba 30 klur tam la inject. 30 klur tam la dep inject, la dep ai ka tika 30 klur tam, la jan dep 30, 32. Ai kumta, bad don kata ka jingkhih thma ban ong da ki 3 klur, 30 klur la ai, kata klur la ïap ym don. Ha ka jingthoh dang nang no. Ka jubab jong Chief Minister, u Prime Minister ma ka por. La hiar, dang hiar, dang hiar. Ha ka record jong ngi ruh kumta. Namar kata nga sngew kum u briew uba long ka jingkitkhlieh. Nga la bat bun snem ïa ka jingsynshar kum Chief Minister bad kumjuh ruh ha kiwei ki bynta jong ka jingshakri. Nga sngew ba ka dei ka kamram jong nga ban pynsngewthuh ïa ki longkmie longkpa, ki khun samla kiba nang ba stad, ban pynsngewthuh ïa ki kmie ki kpa kiba duna ka jingshemphang ha ka jingpule, ba kin sngewthuh ba ka pyrthei baroh kawei ka i ba kane ka jingtika ka dei kaba bha tam ma ngi lah ban check ïa kane. Bad ka paw tyngkreiñ ha ri India bad hangne ha lum jong ngi ba mynta hi la hiar shibun eh ïa ki number. Te namar kata nga sngew ba ngi dei bym dei ban pynslem.